Thaw thymmai ka Sorkar ya ka committee banyatai halor ka roster but Reservation Policy. Ka Sorkar Meghalaya Democratic Alliance 2, ka Thaw thymmai ya ka committee jong baroh ki seng sain pyrthei ka Jylla, ka iakren halor ka jingpyntreikam ya ka Reservation Roster but ka Reservation Policy ka Jylla. Ngakum ka chairman jong ka committee on roster implementation bala set up the government of Meghalaya. Ngalayo ya ka shithi ka ba penshai ba ka term of reference jong ka committee jongi minta lapen kala bat lasya yangi bangin include ru discussion on matters related to the reservation policy. Kadkum ka jingpynbna bala pynmih da ka Tnad Political, lai por ya ka nega committee bakan phah ya ka jingai jingmut hapoh shibnai syaka Sorkar naduh ba pynmih ya ka nega jingpynbna. Chief Secretary ka Jylla ba DP walang ula pentip ba ya ka nega committee ba thymmai on klihi da ka menteri ka Tnad an kong amperin lingdo kum ka chairperson. Jong ka Sorkar ya ka committee jongi bakan shim ya ka nega sinjam ka badon kam kan wulong kata kalat kelinti ke kabuksiar na kebenta ki seng sain pyrthei baroh ki bedon hak Jylla ka bae ki jongi ngin don meeting biang hakalai pui terik bat ipi lenti baka ne ke cinggelang ke jongi kan nanglong ke kabu bangin ya sotu kumno banra syakmat ya kani ke isu ke balakta ya ka lek kawan ke yat ke yeng ke imlang salang ke sngau shong shngan ke jong Kani ka jingpynbna jong ka Sorkar kalami ru tang shisngi hadin ba ka Committee on Reservation Roster bala kli da ka kong amperin ka basyong jinga lang ha ka sin beningkong nin ka siningkong kala rai ban kerpat ya ka Sorkar Jylla bakan penyar ya ka pynmih jong ka committee palat ya ka roster system da ka basya ni ailat bakan iakren lang no halor ka job reservation policy. Kani kalami hadin baka Voice of the People's Party ka badan sangut ki MLA kala rai benumni dan bentalang ha ka committee tat hadu baka Sorkar ka minjur banyakren halor ka job reservation policy. ngakit bokit wiang ya inong shong snong jong ka Jylla ka bae ki jongi opinio e kata ka jingpun mensin baka Sorkar kan sya maka ini pangin yathir alor ka reservation policy kaba la yakhana nakadaw bakawan ka kotuling kabagtha ini adin ka kotuling ba ni don kam man pynmih ya ka reservation policy da kaba ni how ya kata ka roster kaba upat ba uday ban soto ki political parties ki di ban soto but baroh ki stakeholders ki di ban soto lang ya kata ditang dagi dikentil siya jarang